ktien jong U Blei ka ong, Rom 6:22 ka ong, namar ba la pyllait noh ïa phi na ka pop, kumta phi long ki shakri ki jong U Blei. Wow! Wow! Thank you, Jesus! Me la pyllait ïa ngi na ka pop. Me la pynlong hok ïa ngi da ka hok ka jong me. Praise the Lord. Te namar ba la pyllait ïa phi na ka pop, la pynlong shakri ïa phi ha ka hok. Kumta phi ïoh kheit ïa u soh jong phi sha ka jingpynkhuid. Praise the Lord. Te dei hangta ka Baibl ka ong, kaba kut ka jong phi ka long ka jingim bymjukut keiñ. Praise the Lord. Namar ngi ngi dei ki briew ba la ïoh jingpyllait te, amen. Te haba phi la ïoh jingpyllait, no problem. U Daniel u la ïoh ïa ka jingpyllait, la bret ïa u ha krem ki sing. Ki sing ki leh aïu? Ki leh aïu ki sing? Ki peit ïa u Daniel, ki ïoh jingpynsleh, ki thiah jai. U Daniel peit tu sing, oi sing, shano me? Um lah leh ei, shu thiah me madan. Jaw, jaw dud ruh. U kwah te kwah yn bam ïa u Daniel, hynrei kam lah ang shyntur. Mynta nga ong ïa phi, lada teh u ksuid em lah ban ang shyntur. U teh u Jisu em, ïa ki sing em, ba don hangto ha krem em, ïa ki sing ruh ne. Kim ong Daniel kim lah. Ki thiah hangto, kim lah ban ïeng. Daniel ong to thiah na nga ha jrong jong me sha me. Aw thiah u shimiet aram se, sa i hor. Dang mynta mynstep ong lah me, bye bye noh, mih noh nga mo. But ki sing ïong ni sumnu di phi Daniel kham ïoh bam. Daniel ong me tang shyntur mlai ang la. Ngiam nong lai noh bye. Ki sing ïong. Te kane kata leh aïu? Ki sing kin leh aïu? Ka krem kin leh aïu? Ïa kita kiba hok ki jong U Blei. Ïaroh ïa U Trai. Hallelujah. Praise the Lord. Lada phi dei sha kum Daniel. Leh aïu? Jia aïu jingim jong phi, no problem. Namar kata ka problem kan ym lah ban leh ei ïa phi. Praise God. Namar angel jong U Blei don bad phi, ka jingpynshlur ka don bad phi. Ka snam Jisu ka tap ïa phi. Mynsiem Bakhuid u long ka ding ban tap ïa phi, ban kai ïa phi, ban long kynroi ïa phi. Wow, mano ba lah ban ktah? Praise the Lord. Leh aïu ka ding ka jong Shadrach, Meshach, Abednego? Leh aïu? La shu peit te la sumar, la peit la ima, la pynkhluit ïa ka da ka ding haduh ñiew shah. Wat kita kiba bret ruh tang poi pat poi ha ka ding la leit ïa lade. Katba ki lai ngut la poi ha ding ruh ki ïa shad pynban, "Main naachunga."